usimbut menteri rangba kejala Pak Preston Tensong hagasngi palai ula ple pajba ya kajaka jungokai hala palang wa remben kawai ni kiwa ba itanat bat bapau nam ha hakathan riwar mi ya kani kajinga lang ple la penong da kador bars nong la palang ringkat bat ka la palang Tourism Development Society hagajinga ron lang ka MTC ka Nongsken Congress Mary Kharpuri ya kani kajinga lang la penong Hamadan Football jongkas nong la palang Ba Preston ula kintu yaki bors nong makin perkhat thamai haka banwan ra yaki cingtai ki babon haka snong kanang bakan kring shu yaki nong jongokai bakin wan ban sakai haka ni kasnong kabanong kajing mentoy yaki nong snong haka kamai kaji ula pensluru baki di benchim kabu yaka skim ka sarkar ka bashipho lak tingka banbu eki homestay namar nakate ka hinyaw lak tingka kadai ka bala ar ka sarkar bat lai lak tingka kadai ka bahaban seo shaka bank Hakan ni kasngi wala plat baru ya kawi kali belum bat kit ikinyut kinyer nagas nong lapalang. Hakan timur hot kejing ai tuhan nong kasnong lapalang kasnong kuai ai hiro da thog ba thok lut sang kasnong lapalang jongi kejing sa kami hakko hamada bri long grace kapuri hakko hamada bri sumha bersyak kedung kin sa nam sa keteng sa kemurong ra ba kuai ne we are live jam Hadian kani gajing lang uba Preston ringkat pat ki he ki han bat kinong yalam snong pelit yat kijat shakawa aremben ban pet ya gajing itnat jong kani kawa pat ki saudong songkun jong kani kawa kidok kha ki balari bat pinne pensa hakani kawa nalor kiwi nalor kani uba Preston ula penutru ekapor ban shong ling hakani kawa kidok kha hakani kawa ki babun ki ki khasau ki bala roy bun bha namar kasnong kalamana persha ban kwai dok kha hakani kawa Dan syukin hapertai kuma pakuri kasih nang te shadu shate namingi shadu sepmi dan syukin hapertai kuma pakuri kasih Kiksha kiwa kitway baju sumki puri play Oh boleh wasngam na kilom syaki paham Kiksha kiwa kitway baju sumki puri play Jais lo jay Ngadap deka jing ngok ben ka kraw ka jing ibang ka jing itiang ngalong so excited habang apoy ya ini jaka banyu I ka jing internet jong ka ka warben bat khamtam ya ka jing la jong ka snong ban le khoj ban le suba ban pen khoj ban pusba ya ka ka wa kum ka long menta te menta ka sngi lala ya ka ban ple hadin ba ka komiti snong baro koi rengkat bat ki pai bat no snong ki la ya menjur bangin ya sedang no ya ka project da ka bangin island ya ki Toris ki bawan keleng saudong jong perthei bat napo India kumju bakin wan chakane ka jaka te kata kade ka bang askutunat cibun ba mentaka sengi lala ya ka ban play kani ban nga kermen scam ba kani ka project ka ba sedang lang ba jong snong kin nangla ban pen internet ban penbit penbiang cucu ter kat banami kiski ki pon dai dengar ka daw ngon dalam langru ya USI nang ta ki engineer jong ka tourism department ban pej ban mi ka ka baginang la susu ban improve leng ba jong ka tourism project nang ne sirma ha ka bede bat kan niru komo phi ka sarkar kala don bun teliki initiative ban aji ngarap ya ki simet ban aji ngarap ya ki long ying long sem lemba ki sap ki phong ka bagidon bat ka we ni kita ka de ha tourism sector ka ba ni ya create ya kan ka project ha ka bangi ai new 4% kan long ka subsidy live 4% kan long ka loan but ni simplify lut IKK brokaj khna bakin suk ki bapli hakapor bika apply ya kani but ba nga kermen scam balada kiwan shakmat nakaliang jongka tourism department nakaliang sarkar ngilong ready banyarap eki namar bala dangi don ke jakasa ka babit ka biang kitoris ngati kena bah bakin summit akanega jaka hangne po lapalang Dasur tiang kirai klemtai dai beru kilir baba
Param Lusin Raitlan Geek Shaki Waki Tway Baju Sumki Puri Play Oh Palil Bashngam Nakilum Shaki Paham Geek Shaki Waki Tway Baju Sumki Puri Play Cheese no Jane Nanoy Paros Jam hả? Oh, hantar Yogi. Kalau Yogi, pepet lalu je gitu. Kibabun kelapin pau pada kajing peli ya kani kajaka jungok kai kebadan ya kawa remben keba itnat kan long kajing kerku ya kathan bat kan kring ya kinong jungok kai na keleng kijaka bat kan long rukalat keba kinong song kinyo ekalat ban kamai jakpo lingba kakam jungok kai. Tengah semua pakai jingdon jo kani ka tourist spot kan long ka jingker khu shisha na benta kani ka snong la palang hibra kawai kan long ru shi benta ka ba ai lat ya ki khon samla jese mo ki nok snong ba kan long kum shi benta ka lat kalenti bakin kamai jakpo mo ling ba ki tourist ban ngangit scam ba ki tourist hakipor kisnam ki banwan kin sa flow sha kani ka tourist spot jongi shane but ngangit scam hiru ba lingba chokan ka tourist spot pat ro kan wanra ro ya kata ka ese kanam keburam da benta kan ka thain ka jongi kani ka jaka hangi pi gumne ko bakalong kade ka sanctuary like ka baki bu ki dokha mo ka ba preserve ye kini ki do berokha yang ni te ngangit scam ba ki bawan hangi ro in future bakin sumar kin pet kin ni bhai kani bakin numya penjabo pathar ye kini ka jaka bat ngangit scam hiru baki pat baru kinya tray lang ringkat bat ka dorbar snong bakin ai kakti kadiang ai kakti kamon ke jongki bat ka dorbar snong ka ba kumno bat kentiu ya ka kam jo kai hakani ka jakabat akani ka than ka jongi hi baro ko we Pi ka jingdon jo kani ka wa hang ni po snong la palang. Ka banin kong du kala de ka jingker khu dei tang snong la palang. Kala de ka jingker khu ya ka dong ka than jongi hi baro ko we. Namar ba kamnya mo mentang la ji keleng-keleng kidon haman kilong jongki snong ki thau kidon la ka jong ka jing internet te mentang ka ek bang yi mentang kolong ha ka bai de ba jingdon ka wa kolong chaka ka ban kentiu ha koroi ka par ka ban kong do ha koroi ka par jong ni ka lapalang hi berkowai namar ba lingba jong ni la sai ka bon ki torres ki banwan te ka jing wan put jing torres la sai kan long ru ka jing kentiu ha ka yo ka kot jong ki nong snong jong ka lapalang baru kan long sa ka jing kerku ba oi pi kan long ka jing kerku ya ka area hi berkowai jong ka pun sela kanika civil subdivision hi berkowai ka mentali kam perthai kundu kam kundu jam jong ki khon samla kani kan di ke jing kerku nam tagi khon samla ba nam tagi pateng ki jong hi berkowai ada ki na kalyang ka jong ki khon samla kan sim kum kata ka ya kani kum ka lenti lani kum takalat ka ban sengkam sengjam iki kan long sya ka ek ka ban long ka jimantoi om tang ki samla ba mentah nrai ki pateng ki banwan ka jongi bat na kalyang jonga pat kalong kum ka jingentu ling ba jokan ka media kalong ka jingentu ikun samla bagin sedang ban long ling ba kan ni kin let ban bit yeladi lani kum tek training ha ko bedi kum kini ki IHM lani kini ki hotel management lani kinu ki benta ka bayi de jonga tourism mar ka ling ba kan yang iba kan long sya kan kentiu ha parokhat mo ti lalu ki kun samla ha do ka imlang salang bat kumju ka mindset jong kinong snong jong ka lapalang bat jong ka than ka jongi hi parokoi kawairu ka benta ka ba nakaliang jongi bat tinong snong ni don kane ka jaka kerpang ka bangikot ka sanctuary ha ba pilai i men ne ki khasau te ki bon ba ki khasau khamtam te ka de ka jaka ha ka ba upai ba ye trai lang ta tang ito ibenta bangi ong umsa syu ban kwai umsa ban sum umsa ban le kum ne kum tai na ka benta ban ailat itu gidok ka bakin roy claim ka jing penwit but tang apa deng arsenal laisnem kalau long sa jing job itang sobrat ka ja kroi gitu ke khasa ban mang ne ki hier ki kiu namar ba ka jaka long kimne ban sa haju mo te kadai ka jing job jong ka snong da ka jing don jong ka ne ka sanctuary jong hang ne Shaki waki tway baju sumki puri play Oh boleh wasngam na kilom shaki paham Shaki waki tway baju sumki puri play Jis lo jing lanoi baro sawayam kitu Baro sawayam kitu
sobala I Hagik presenti will be Sim kidoki rai bunjan Da sur tiang ki rai klem thai Yai beru ki ler babang Ha perem lusin rai telan Kik shat ki wa ki tway Baju sum ki puri play O poliu bach ngam na ki lum sha ki paham Kik shat ki wa ki tway Baju sum ki puri play Jis lo jing lai loi Baro sa wa yam ki tu Baro sa